nga pediang sung bhai phi sha kani ka kentiu lang channel kani ka video ba menta nga kwa ban namar ki bun bhagi bakali shapang ki ne ki jingbam ya ki sniang ha kanu kerukom ba phin ai ki de ki je sniang ban penhe kloi ki kham tam lei kata ka jingkali ka banga sha yo bha ha kanu kerukom ban ai ba me ki ba khnang me kin he kloi bha nang ta pade uta upigro ne uta dawai uban pen he kloi gisnyang henrei ngakwa ban batai phi hang ni kadai karkom bangin sumar bhai gisnyang jongi karukom ba ngin sumar yaki ban ai bam bhai ngi yaki kadai kata ka ba kisnyang jongi ki he bha kisngat bha tang prabnai ngila yo bandi yaki wat lada ki dei ki snyang ki bangi sajari shani shenong jungi mda dei e ki large white large black ban ngatip ba prabnai lada phi sumar bha phila yo bandi ti hangni ngakwa ban pen I thu ye phi lane ban pen tip ye phi ke ka wei ke jaka ban thiet ye kine ki jingbam ki ba bantei bha babun ka carbohydrate babun ka vitamin ha kini ki jingbam ha ka ba kini ki jingbam ki dei ki jingbam ki bala recommend da ki doktor lane da ka government da ka veterinary bakin da ki nongle research ha ka ban pen bakin ai bam ye ki sniang bakin he kloi bat kam kta ye ki nong bam te hang ni ngakwa ban pen I phi naman ha ka video ka bala adep mdei banga ong banga fix ya ka dor laninga ngabu ya ka dor arspa sanpho sikilo ya usniang uba pintit henrei namar kibun bha ki ba komen ya kata namar ngakwa ban ngakwa ban lakumno naka liang jonga ka jingkwa jonga kalong ba ka government ne kine ki association jong ki nong rep ne bakin le ai halor kane ka jing theu ya kine ki sniang jongi ken namar ba kumno ki ba wan na bar ngala sajong ki ba wan na bar ki theu bat ki thiet hakador sispa pra phau ne sispa khandai phau ne arspa kat ba ki nong thiet pade kini ki nong thiet sniang pade ki wan sha ki snong ki le che ki snong kim thiet wat hata hakata kador ru hakata kador sispa pra phau la ne spa khandai phau ru ki nom thiet kumbang la ong ye phi ki don ki bawan pan na yeng jongi usniang prahajar katu ka example haka video ke bangal adep ngalaya thu yepi te kata kemut ba kalong kanlong no ba ngimla kat haduk menta ngim pat don kata ka jing theu ke ba banla ban lane kinong thiet ne kinong rep bakin don tang ka wei ka jing theu ke ba ban nom pendu nong yau nong thiet bat nom pendu nong palat yau nong ri jing ri ru kata kadai ke banga kwa hangne ban pensai kitu barok khot ki ba le se philas ngausi banga la ong ba kador sniang kan dei ars pa san pho em kam dei ke ba ngada kwa ban bu dor kata kador ba barok kinong thit sniang kin hap thiet kata kador em ka government kadai ban tiep ya kata nang ta hang ni ngakwa ban ong ba ya kitu ki bari sniang lada phiri kisniang snong ne kisniang kibahe kabam kadai ke badon kam na ka benta jong kisniang te kibun ki bakeliru baki ong baki sniang kim he ngala kulara ka video ka ba haswa ban yathu sepang gine ki jingbam sniang hakano kurukom ban ai ki kumno ban ki e kita ki jingbam sniang te hangne ngakwa ban ya thu epi ngakwa ban pen I thu ya piru ban tip ki e kita ki jingbam haba ngiri ya ki sniang umdei kumba hakapor mensua bangiri tang iwe isniang kata kamut ladangi du nong ru mlele ladangi yo nong ru mlele namar tang iwe mentah pade ngila dei ban perkhat janai bha kitu ki babu sniang le setang iwe kimda
kim da pikir bah kumno ban sumar shu the shu ra kabam na ying shu lai ai Facebook untuk hato ubam ne umbam dan batip tu sniang ubam hi satu kat ba uman untuk try ula lai phai no shiying na nasem henry kabanga kwa hang ne ban ong kalong ba ladangi kwa shisha ban imna kane ke kamri sniang tingil adai ban sumar ba ladang imla ban ri sibun kisniang ru la kumno sau santeli kisniang ngibu nang tangi sumar bhai ki bat ki he kloi ngati kena ba prabnai phio bandi kisniang jong phi lada phi sumar bha phi ai bam bhai ki yala der ngi kwa ban bam bha te kumta ladangi kwa ban yo nong na kani ka na kisniang jongi ye kisniang ru ngi dei ban ai bam bha ka Dulai esto vivir. Minta pada ngin poi sakawai pada ka video ka baya dei sapangkis kini kis sniang te hang ni iba in batay ngi sapang karukom ki ai kita ki jingbam pada na ka benta ki sniang ba ngila ban ai ki bakin he kham kloi ban ya ka bani ngi jumelin ban aya ka por ba menshua mulong kong kini di jingbam siang ni mentang itle kini di jingbam siang di pon kian gedir peding kong dei urodam tengik dobaat dei ujuadi diol rice brand berjuang ni di ubah le mentang kaputin jom ni di 49% dei kini ngitle kiran kini ki mineral mixture kini ki mineral mixture mengikle mentang ke jing do siang di donru di dawai di bangi hapan pelang kapun kartong plek ne di don hong ipi umis di don URB jual rice brand don mineral mixture tung ne fispil betul fispil entah dia udah soya tiba kile anne kumno bau siang ada ubam kham he kham ploy kumulong ni hapan ni kle aktar kom baknang baki pamasru ni kle hakata kom ba kador kat hambit nang ba kanlong ke jimtoy ya ki pamas yo ni pikit la banyo pun kom nadu nanti na yo ru ni lale ikini ki so kilo nang ba ki pamas kila bantir ni koi tang hapo ka sia ja pika nang ba ki pamas kila bantir idon ru ki pikit ki bangi sna khamha nam ta kidon pun ki customer idon ki ba khambit dor idon ki ba khamrem dor kunta yo pikit idon ni nice fit yo ki kle anne kini ke misi kini grinder anne na po elevator kawan kini grinder nak kini grinder kawan yang hantai hapo ke elevator nak elevator kawan akan mesin buat akan mixer kini hantai kelade ke finish product kabang ya penmi ya kini ki pick fit ndai tangi pick fit di snaru ya kini ki nice di layer fit di kini ki jingbam nam tak ki broiler fit do nice de kini ru kumulong himta ya snaru buat pick fit buat layer fit buat broiler fit nak kini hakbide tang nice fit important ka blend fit ginandon mesin ginandon ka nice blend de kumulong start kata gini finish product ini kini ki
dalam senyang. Nomor mentah ki farmers tungi. Ki long ki don ki farmers ki ba penerkam da ku mash feed. Ki don ki farmers ru ki ba penerkam da kita ki pellet feed. Mentah kan pedang ni ka ski ka ki jingbam ru kila dang kampen mahasiswa. Ki don ki jingbam ki ba ai nam ta ki senyang khon, ki don ki jingbam ki ba ai nam ta ki senyang ki bla kham lot. Ki don ki senyang ru ki ba ki jingbam ki ba ai ki senyang ki bla swa bakin dia. Ki don ki jingbam ru ki ba ai nam ta ki senyang ki ba don ki ba dang sio ya ki khun jomki. Kung kini kita jingbam ki don hangi ngi don kumulong mentang ngi don tang grower hangi kumulong mentang ngi don grower feed. Uni udah grower feed. Nam ta kini ki senyang ki ba senyang lot. Uni udah feed wa mentah ki brio ki khamye be uni feed but untai udah uni beda udah finisher feed. Uni patkat no ba? Uni udah khatlai sampo. Kumulong mentah uni beda khatlai nyopo. Khatlai nyopo ni kador jone. Nomor nang ni kumong ngi pi ngi ai da kador wholesale lut ke bangiwan ra na ki factory is pendie ngi dem ngi pen market nang ni. Ki don ru kita ki nam ta ki kisnyang ki ba yo ko ki badang sio khon yakini pada ngim khambo nomor katto kalong katkum ko order ba ki farmers ki order dari ki order ngi wan pera ndai bon ki khamya ni kini ki fit ki melong mentah. Dan tahu starter ru kinyang khon bikin nyang khon ni bo tamau la lut fit ngri nam ta kin nyang khon ru kadek badan kam ha bakin ai daw new fit bikin ki fit nang ba kin senyang kin ham he kloy udan starter fit grower fit mo ngai fi udan uneu de finisher fit uneu de finisher fit nam ta pick finisher fit uneu de pick grower fit udan so pick starter fit ba nam ta kini ki nyang khon Tekidon ki jaj jengbam bon ki jaj jengbam hangne hak bede fit ngong pi udan umas fit nam ta ki senyang udan ru ki plet fit ki bangiwan ra nasaba ngi ki company kini di company ki bangi suan ra nasaba te ni bo khnang hangne khnang baki farmers kinsuk nang ne ru kinyolot ya boro khat ki jaj jengbam na poka ni ka factory ki jami te kumulong kumo ngai pi menne ki bon hi ki ba dia sekeleng ki wan hi ban sim nang ni kisa di siki outlet ki jokki te nang ni ya ai bi kan ni ka dor ke ba wholesale ke ba ki company ki bo ingi mungin ai ki kumba mapi baro ko kisah ye keli yakini ki video jonga ki bala adab hangnya kani ke video ke banga menta ngala pen i pi yakini ki jingbam jong ki sniang kenang ba pintip nang no ban yo bat kum no ban ai iba ela batai di bha nadu starter hadu grower hadu finisher ru bapin ai kum no ban sumar ya ki sniang jong ki ban ai bakin he bha he kloi te kan mau ba lada pi kwa ban pen bha ya ka kam ris niang jong ki ban pen he ya ka business jong pi gitu ki bala ki badon ya ka jing ngau tenat ban pen he ya ka ne ka kam wat penia ya ka ne hiyo iba idon hang ni ban ya rap yangi ki nong rap hang ni hapo Meghalaya jong ila trei slam bha ya ka ne ka kam ide ibala expert bha te ngi idon ma i ban ya rap yangi ki e ki ba mangi kinong rep ngidon kam ikloi banwan ra ban di sakine ki jaka jongi hakador ke babit te nga ai kublai sibun mo ba pila pun sai ban pen i ya kane ka jaka bapi snai ki jingbam bat ikle gini ki jingbam sniang ruang ni te tangkawai ke banga karpat pat ya kinong rep jur ne kinong rep ba kin penmi la kumno ya u ne umai sla ne usok riu kumbangi ong mo ba riu hadam te la kumno iba lada pidon iba ikloi e bantit ha kador yau te kitu ki badon la ne ki barep ya ne usok riu la ne riu hadam ila ban wandi hang ne ru iba ikloi bantit kublai sibun ba